Shibit minmit hakapor shiteng senia kata hakapor kat architeng oniapin ibor ke England pat ke Argentina haka semifinal jong ke FIFA World Cup menta usnam. Te paralog kane ka jingil kai semifinal habdeng kini ki artli ki tim kan salong ka jingil kai ke bitanat bha namar kini bar artli ki tim kilong ki tim ki paklan bor pat kum juru kilong ki tim ki bayashun bha haka history jong ki ha ka FIFA World Cup. Te paralog menta hakane ka video alengin ya page ya ka history lengkot jong kini ki artli ki tim ha ka FIFA World Cup. Te haka banikong alengin ya page wa ya ka jinga kendo jong kini ki artli ki tim haka history jong ki kini ki artli ki tim haka history jong ki kila kendo kumba kharsau sen hendrai haka ne ka jinga kendo jong ki ke England kalala ban job kuman riu sen kadba ka Argentina pat kalala ban job tanglai sen parsan sin ka jinga kendo jong kini ki artli ki tim kala kut no da ka jinga khat hendrai ladangi page pat ya ka jinga kendo jong kini ki artli ki tim haka FIFA World Cup kini ki artli ki tim kila kendo kumba sansen hendrai ka jinga kendo banikong jong kini ki artli ki tim haka FIFA World Cup kadai ka FIFA World Cup jong usnem shejar kendai spa andrupa da ka baka England kala laban penim ka Argentina da lai gol lawai perhadin kane ka jinga kendo jong ki haka FIFA World Cup jong usnem shejar kendai spa andrupa kini artli ki tim kila kendo ubiang haka FIFA World Cup jong usnem shejar kendai spa andrupa reu da ka bah kane ka FIFA World Cup ka Argentina pat ka England kila kendo haka quarter final pada ke quarter final ke England kala laban penlim ya ke Argentina da shi gol lanot pada une usnem shejar kendai spa propenreu ke England kum kata ke host nation kala laban ra ya ke FIFA World Cup ha une usnem hendrai ka jinga kendo jong kini ki artli ki tim ibasakan mau haka history jong ka FIFA World Cup kadai ka jinga kendo jong ki haka quarter final jong ka FIFA World Cup jong usnem shejar kendai spa propenreu da ka bahkan ka por ke Argentina dalam khmat da Maradona bahkan ka jingal kai persya ke England Maradona ulat tab ka wei ka gol da ka ba utab da ka kti pat ka wei ka gol pat ulat tab da ka ba dribble harus sangut ki defender jong ke England pan tab ya ka gol bahkan ka jingal kai ke Argentina kala penlim ke England da ar gol lawei padin bakut ka jingal kai Maradona haka interview Laong ba ka gol ka banganga tap kadai na kakti jong Maradona pat kendiat kadai kakti jong ublay padai na dukan ka porken lami kata ka kentin ka baong the hand of God ka bamot kakti jong ublay padai na dukan ka porken pakinong Christian jong ka England kisa isi baha ya ka Argentina makila penkudno ya ka jingya lenti jong ki ha ka FIFA World Cup jong usnem shejar kendai spa prapenreu hendrai hadin kene ka jinga kai ke Argentina pat ke England kila kendo biang haka FIFA World Cup jong usnem shejar kendai spa kendai pupra da ka bah kene ka jinga kai hapo kendai minit kala kudno da ka jinga khat damar argol hendrai ke penalty shootout pat ke Argentina kala penlime ke England da sau gol lalai perhadin kene ka jinga kendo kini ke artli ki tim kila kendo biang haka FIFA World Cup jong usnem arajar da ka ba haka ne ka FIFA World Cup ke England kala ban revenge ya ke Argentina da ka ba kala penlim ke Argentina da shigo lanot leng ba ka penalty wala shoot do David Beckham badai ka ne ka porken pakini ki artli ki tim kili kendo kadu haka FIFA World Cup hendrai ka jinga kendo ka pakadu jong kini ki artli ki tim kadai ka jinga kai porlok jong usnem arajar san da ka bah kan ka jingil kai ke England kala lawan penim ke Argentina da lai gol la ar panadu kan ka porken pakini ki artli ki tim kilia kendu khadu haka history jongki hendrai ladangi page pat ya ka history jongki ki artli ki tim kini ki artli ki tim kidai ki tim ki balayo ra ya ka FIFA World Cup da ka bah ke Argentina kala yo ra ka FIFA World Cup hadu laisen kata house name shejar kendai spa nyu popra house name shejar kendai spa propenreu per house name arajar arpuar per ka Argentina kalong rukum ka wei ka tim ka banana baha pat ka pau baha haka history jong ka FIFA World Cup
pat kalong ru kari kabala penmi ya kirang elekai kiba pau bha ku Maradona bat Lionel Messi Henry ke England ru kalong kum kui ke tim kaba klan bha pat kaba pau bha haka history jong ke FIFA World Cup takaba kila yora ningkong ya ke FIFA World Cup kadai usnem Siejar kendai spa ndru penreu panadukan de kapor ka England kam shimala shu panra ya ke FIFA World Cup te paralog kini ken kidai ki history chapang kini ki artli kiri ki baklan barbaha ha ke FIFA World Cup pat kini ki artli kiri kilong kiri ki bayashun bha ha ka history jongki persibit menmet ha ka por architeng kini ki artli ki tim kin sepen i bor biang ha ka semi final parhato para lokat kum ke jingpe jungpi napdeng kini ki artli ki tim mano trai ban yokur ya ka nam job pan yorung sha ka final lahato ke England kan yorung biang ha ka final jong ka FIFA World Cup lane hato ke Argentina kan sapen i biang sha ka perthei pakadai kata ka defending champion pakan yakun pan yora biang ya ka FIFA World Cup ya bot te paralog so drop ke prediction jongpi mano trai ban yokur kanam job pan yorung sha ka final te paralog menta ka singitan kini ki video ki bakendiat kublai shibon